Ti hadin bapila dep ya ketika first stage kala appear kala pawi yang ni automatic ti matangin one sha kani ka second stage kata nadu ka option ka bashpo ba phin pandap ya u Aadhaar number tingni pandap yu Aadhaar number jongphi ke hadin kata person with disability untuk type no kata pide disability ru sa type yes te tu kiwe nak banta ki PWD candidates pihak ban pe hin tu pide ki disability ayu pihak ban pandap tu te nak banta ki bomde ki disability tem don kam ban pandap ai language studied in secondary school te peng tu ngidon khasi tengin pandap khasi yang tu jadi kata whether employed lada pila tray setik hang tu lada phimpat tray tik no te lada pila tray pihak ban pen iru bat ka NOC te ini padingin pandap ya ka foto te ban upload ya ka foto pihak ban shina lani pihak ban convert ya ka foto jungpi lag no handu san phu kilobyte kamde ban tam ya kata te lada kata me kata kumut kanum appear hangni lani kanum accept te nakum ta ka signature ru kadi bantuan tang arphu kilobyte te ngan sapni pi kuno pinchna ya kini kidu okay khindian banpan kan mau biang ye pi ngala kumpelet mane te wanam sungo e parlok teng ni phya ban klik hang ni ka IL kani ka IL kadi ka Indian language ha ko full form chong IL kadi Indian language te ka Indian language ka ba pi pule ha kadi ka e ha tang ba ngi ki khasi khambun ka Indian language ni pule ka khasi ma ti hang ni shushu pinaban pandap ki max ki chong pi kat kum ba pi school ha kapor ba pi tho ya ka final exams jong ka class 10 lane kat kum ki max ki ba Tio ha class 10 te pandap be tik wat nom tho tam na ne duna namar kandon ka document verification yo let's say pisha jit nam ta gite ki post sa shem jing e okay nang ta ini ka computer science but health educations kani ru ya ban tik ba page kat kum ka subjects ka ba don ha po ka mark sheet class 10 ka jong phi te parlok hadin ba phila pandep ya ketika registration but ka forms lan application forms te menta phidon kam ban pandap ya kani ka address details lani ka communication address ha ka ba naga office kala ban communicate ya phi kala ban ya karen ya phi nang ba kini ki address lani yo le se ka don kam ban pha ka calling letter re te kin pha lang ba kani ka address ka ba phi pandap hang ne ma ti paralog hang ne nga la save but continue ya ka to ka page te kan lam shakne pati ka wi ka page ha ka ba hang ne candidate application forms kani ka candidate application forms ha ka ba ka registration details ngala dep application forms ru ngala dep choose preference hang ne choose preference ru ngala dep okay page to kala tik thang ba hang ne ngan le kum no choose your preference here namar kala tik hadi to ngan su choose no ya ka preference ke ka preference ngan batai phi ke jumut chong preference